ka New Patriotic National Movement seng kami hapo ka jingalam President ka seng ubalam prang karbani haksi palay ka khatpat rig naitung ahajar arpsa kilalit panya kandui ka Director General of Police ka kong ida shanarang bandawa kharhajar ki BSF ki badan hadangar patpalat kapon bat ka ri Bangladesh na lor ki jekran bat ki we de ki man ubalam prang karbani habe kran chikilat patai kubor ule thu bakaseng kalayo jingte bakidan ki briu ko pharung tu igar Bangladesh da ka bashim shipo hajar shikli briu kumta halor kani nakaliang kaseng kala dawa ka DGP man khat hajar ya ki BSF ki bapet hakite kishnang ubalam prang ula angru bakaseng kam kwa bakajala Meghalaya kan kala longkum ka agatala ka baki trairi kila kala red pad hala ka jong ka jala ule thu nakaliang ka DGP kan simkya halor kini kimat bagi seng kelapan sengau. Kiwe kimat bagi seng kelapan sengau. Kadai halor ka jingpen slam mapalat ki result pulen bagi jinjile ki kam snew kam tam how drugs ha kabai kaniru ke DGP kalakular ban simkya. Ka meeting ka jongga HMCC bati Madam DGP ilaya tiri shibun ki ai dinrai kawai ka ba kam kosan kalong ba Iwan ban ikandu ya IDG badai ban khot somon ya ki BSF nang tena po dangar ban balap namar bang yo komplain ba kidon ki bari dan ki Bangladesh ki wanrang rungtu na Bangladesh dari India bat yo ru jingte ba kidon ki nang husnong jungi nang tei khasi bat karo ki ba sim sipau hajar na wei krobangla tengis mila ya kan le thiri taiba namar bang isutu ba ka jingwan rung Kibari saya negeri ke kijungi kalong ka bama bar ka ba mensau ba namar ban suono tanggine ki barjala dan pah ne rungila inya te katno tam kin nangwan nang tu nang wan rung suan rung ki khar Bangladesh namar ngi sutu ba kajingwan jong ki poiwer ki poihap khamtam ki khar Bangladesh om tang ba kini ia kayo kam yo jam jong ki samla jong ki nong ki tari muluk Henry mangi ngiti latip lupa sejelat bor kum kiseng balang kibari ki wan hangne hakadur kum kinong bala Henry kile pat ki kam lai pujat ki kam sneu kum batu kali tu ka them bar kubajia ha ki snem berdap ke jingsha jenrat skor housemate bat ngilaya discourse ma bat I madam ru ila kular ban simkhya yang ne kam namar ngi sutu ba lada kum ki trai muluk ngilong ki minority halka jong ka jala hala jong kari kamut ba krempet ba kejalam khalaya kan salong ka jala kanong ba akar tala ka bar tikum ka jaj benreu ngim kwa ba ka jaj benreu nyutrap ka benreu ri kesidentia ngilong kum ka nong ba akar tala ka bar namar hangti hapo Tripura philajui ba utari tresnong ula kalalong ripai bat ka ba kham septing susu kolong ba nglai discourse ba bat madam kolong namar ba menta kidang wan kini tang ya ka kamai geji kidang wan le tang kilau phojai le furukom kam sneu tu kali tu baj ba komater kan wan kapor lada kine ki jaj benreu ki banabari ki labon pai kin kini ru saya kam sensar yo ka ma yo kin jit lo jong u bro jong nong mi khmat kum balaja ki ki jela tetak tahu ngida kum kejak beri sokya bat ni so bat ai kublai kepang ye madam bu iba ila kular ban tresitom bat simkhya ye ne benta namar ngi sutu ba ka jingma sau ka ap yang ngi kumitari termuluk lada ki bar jala ki bari ki wan rung kertlet kat benang mi ki por kan mi ki ski har negeri ke it ki kalong go brom go bakraw mo meneg sing la yo ban ya kendu ya DGP ibadai ru DGP ba nongkong na ka liang jong kilok me iban pet ya ki police Paraguay te mena kumba ong presiden ngila dep hiban ya kren la bun ba ki topik ila kren te ni tenat ba long ka karkom ya kundu jungi ya madam bat ida syem hirup positively ya ka suggestion ka bangi ai te hadin ka tu jingkren jong presiden ka ong spang tu ki mendari bawandung na po Bangladesh bat ki brio jungi ki ba yasim kabu ban kamai pisah ban pendrung tu ya ki brio po Bangladesh ngila ekran du spang kam jam namar ba bingi ba ke jing kurdu kam kurdu jam ha po state Meghalaya kam dai ka ba mulum lah dai ka belajar ba ngila ju ekran na kapor ha wi dai ba ne pang dai hadu tang ba ka government kam simkia ya ne ka beta de mena hak wi dai ba ne ngila
ya keren be madam ong madam sungha ban kampun kloy no ya ka jing tungkam tungjam ha ka department jongka police nomor ba PE kat nu tu gibriu ki kena samla ba pri ki ba yaki mah na benta ban pendep no ya ka recruitment process bakin yo no ya ta ka kam ka jam rei hadu benta kampat urlong ai te ngila ekren ong ba lada ka delay kumni kata kamu la dai tik kum ong ka keten pareng ba justice denied justice delay is justice denied mod haba penslam hi banyo ya ka kam ka jam kala long bet kum bom nom ai rei ka kam ka jam nomor ba kum ong i we na gid khot ngi nai ong ba pi kani ka jing penslam ya kani ka jing penslam hak be dai ban thukam tung jam ka long bet kum ba penduk no ya kalat kalenti ya ki kena samla jungi bakin yo ya kam ka jam te hak we dai ba kani i DGP jungi mana ila ong ba nomor ba chwa ban recruit hak be dai ba kani ka kini ki post ke per hapok ka police department di ong i don kam chwa benda ya ka physical evaluation di andala dep benda ya physical evaluation dan gila ban proses cebar syakmat pada te hak be dai ba kani ka kam i ong ba mene ba kani ka por menta kadang dai ka por ke baslap te kan kam sitom benda ya ka physical evaluation di ong ba mas ndap ke independence day by October ai instang no ban le ya kani ka ban sedang no ya kini ka recruitment proses hak be dai begitu ki kam jam ke belak depan advertisement hane kamat kebalai mana bayar kerana bagi Madam DGP kalau sepang drugs ni kat kum kajing jelai jong drugs menta kalau long sabab palat bat kapen jat ya kalau jong ki lung kena ki samla ba menta kai kawang ya discuss mana kalau bangi kerpat di Madam banbu kam bon ki check post ban kam pen klan chusu te long in le kai bayar dai bad ngila request ro ibat so bahalam pedbu lam ka awareness nakap liang ka police department kam tam ki jaka ki babon ki bajelai gini ki drugs te ila kular yangi bat ni so sarong sya bang yo kat ini DGP iba kular bat iba ong sya in yarap ingi ban le kani badong kam